Suar Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ki Paidbah belawan sengolam hagisgi on thang. Yu unong roi bapau na Assam uzubin ga ki poi hadu atpoi langon AA. Kini galong kat kum gijingken jong kat limka book of record pat kat kum gijingken jong ka. Kini gadi kesin ke pasau hak persai berok kuwe bagi Paidbah kindap hadu kat ni hagisgi le buram khadu ya ki bayam. Kelim ka book of record kala jingken bagi jingbon tam ki Paidbah ki betut banwan sengolam kede hagisgi le buram khadu yu unong roi but unong shot bet tam ha ka perthai Michael Jackson nangta ha ka singi ontem ya ka sim jong ka bilan ka Queen Elizabeth II bat ka balai pan yu Pope Francis Henry minta ka digadi ka sin ka basaw ha ka perthai bagi Paidbah kintut hadu kan ni kasor Guwahati bat ha kapsor omlong ya shu ki kali namar bagi Paidbah kladap mam hasurok uzubin loyo minta ka kerteng sin kumu king of humming ude unong ruai ublar ruai hadu lai prajar teli jing ruai bat ubat rui ke record kumunong ruai ubala ban record hadu lai pun ru ligi jing ruai ha ka sisngi om tang unong ruai ndu deru unong le isn e ubala yarap yagi bon ki lanot ki blamat gi jing e jing jinjar bat uderu bekershan school yagi bon teli ki long yeng ke jing klat no jong u klapen pat dot no de ki Assamese namar ude ubala ra ka nam ka kerteng jong ka pen reu Assamese